Oh, ha Lutpitri Solar. Naduh ni khai di khon. Bei la tong soi nga ka dia pa ki sngi la chit ko. Ile mem yor ain kini khon me. Pai u pun klas 10 u chong. Tang ka college 9 snem ïoh. Le me 9 snem le tang u kot buan. Ti tu. Kani ka CM ka ïa sa ra ïa nga. Oh, this sa. Ti phin ai wan ai bam sni ai bam sni ai te. Lo pait shuh. Families, to that means. Bye. For a Hynñiew snem u poi ha khmat do, u te to u chan bor ryngkhlem. Bei, pa, pass, ïoh first division ah. Oh, bei. Congratulations, khon. Thank you, bei. Na ka liang yong ka JPVA, kwah u pyntip paidbah ba ha ka 19 tarik, 20 wa ka 21 tarik yong uni u bnai August, daw em ka Jaintia Photo and Video Fest, ka u man heini ha Jowai. Te chwa u poi cha kata ka festival, kwah u pyntip ïa phi i ki kita ki JPVA. JPVA toh ki Jaintia Photographers and Videographers Association. Ïa kani ka association da sdang ïa ka heini ha Jowai ha u snem 2025. Te ka jingthmu yong kani ka association toh ïa u wanrah ïa ka jingtylli hapyrdi ki nongchondur kiwa em ha kani ka Ri Lum Jaintia yong i, both East and West. Kawa ar wan toh ïa u ïoh ïa ka jingïarap da u emlang i ha kajuh don hi ka kamra, kam ong noh am te. Te sa kawi leh ka jingthmu yong ka toh ïa u e ïarap ïa kiwei te wan ki khynnah khynroo khyllood kiwa em interest ha kani ka lane chondur, ka lane ring video yong i. Kam da tip iwa toh kani ka lane yong i leh toh man ka kawi na kita ki lad kamai ïa u ïoh khih ïoh khan kini ki paralok khynroo khyllood yong i. Katu u batai wan ïa phi shaphang kani ka Jaintia Photo and Video Fest 2026. Ïa u sngewthuh i waroh ïa u batai ka ha i ktien Khasi. Ïa kani ka Jaintia Photo and Video Fest kaba ngi mut ban pynlong ha ka 19, 20 bad 21 tarik jong uni u bnai August 2026. Ngin pynlong ïa ka hangne ha Chutwakhu Indoor Hall ha Jowai. Ka jingthmu jong kani ka festival jong i ka dei ban wanrah ïa ki nongshondur bad ki nongring video kiba don kylleng kylleng jong kane ka state jong i ba ngin ïa celebrate lang ha kane ka festival. Kum shi bynta jong kane ka festival ruh ngin don ïa ki competition jong ka video bad photo, ha kaba ngin ai lad ïa kine ki paralok jong i kiba don ha kylleng kylleng jong kane ka ri jong i, ka ri Meghalaya jong i, ba ngin shim bynta ban pyni ïa ka talent ka sap jong ki ha ka liang ka shondur. Bad ha kane competition kin don ruh ki prize kiba pher bapher. Kawei na ki jingthmu jong kane ka festival ka long ban promote ïa ka tourism ha kane ka thaiñ jong i, lyngba kine ki dur ki dar bad ki video, bad kumjuh ruh kan long ruh kum ka awareness program ïa ki briew kiba shim bynta ha kane ka festival. Kawei ruh na ki jingthmu jong kane ka festival ka long ban ai jinghikai shaphang kumno ban shondur, kumno ban ring video, kumno ban pyndonkam ïa ki camera kiba pher bapher. Bad lyngba jong kane ka jinghikai ba ki nongshim bynta kin ïoh, ka lah ruh ban plie lad plie lynti haba kumno ban ïoh kam ïoh jam da kaba shondur bad kaba ring video. Ha kane ka festival kumba ngi ïoh jingtip na kylleng ki district kin sa wan shim bynta, nangta ruh don ngi la invite ïa ki school bad colleges, don ruh kiba nabar kum ki company Nikon, Canon, Lumix kin sa wan ban ai training ne workshop ha kane ka festival jong i, bad ruh kin ai ïa ka free servicing. Shi bynta jong kane ka festival, ha ka 19 tarik ngin celebrate ïa ka World Photography Day da kaba ngi la pynlong ïa ka bike rally. Ngin sdang ha ka por 11 baje mynstep, nangta na Lad Kiang Nangbah College, nangta ngin ïaid sawdong ka shnong Jowai, ngin pynkut pat ha Chutwakhu Indoor Hall, ngin pynlong ruh ïa ka program kaba rit chibynta ban rkhie ïa ka World Photography Day. Ha ka 20 tarik pat, kaba long ruh ka sngi kaba ar, ngin don program ha ka por 3 baje, ha kaba ngin don ïa ka opening ceremony jong ka Jaintia Photo and Video Fest 2026. Nalor jong kine ki don ki program kiba bapher bapher, kum ka video screening, ha kaba ngin pyni ïa ki video jong ka competition, bad kumjuh ruh ïa kino kino kiba kwah ban pyni, ïa ki production house kiba kwah ban pyni ïa ki video jong ki ha kane ka sngi. Kan don ruh ki games, ki quiz, ha kaba kiba wan sha kane ka festival ki lah ban shim bynta. Bad haba khatduh jong kane ka sngi 20 tarik kan don ka musical performance. Ha ka sngi ba khatduh pat, kaba long ruh ka 21 tarik jong u bnai August, ngin sdang ïa ka program ha ka por 9 baje mynstep, ha kaba ngin don ki program kum ka workshop, ka prize distribution, ka video screening, ki art display, ka camera servicing, bad ki stall kiba pher bapher. Sha kaba kut jong ka program ngin don ïa ka musical evening, ha kaba ngin ïoh ïa ki nongshim bynta ïa kine ka musical evening kum ki band kiba pher bapher kiba na ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi. Kamjooh ha kane ka sngi ruh kan sa don ïa ka photo exhibition, ki art display, bad kino kino kiba don kamera ruh ki lah ban wanrah ha kane ka sngi. Namar kan sa don ïa ka camera, free camera servicing. Bad nalor kata kan sa don ïa ki food stall bapher bapher. Te shuwa pynkut, kwah u khot sngewbha ïa phi ki paralok kiwa em shajan shajngai, ïa wan phi sha kane ka program ka yong i, lane ka festival ka yong i, kawa man ha ka 19, 20, 21 tarik. Khnang wa ïa u ïoh phi ïa ka jingmyntoi kiwa da i da pynkhreh i na bynta yong phi. Te lada man phi ki bru ki wym em ha kane ka interest ïa u shon dur, ïa u ring video leh, ïa phi wan, neibhah ki stall bam leh em ki, ki ïoh phi peit ïa ki stall ki bapher bapher. Ïa ka competition kwah u pyntip paidbah wa da rah sngi ïa ka last date yong ka competition sha ka 16 tarik bnai wa 8. Kamte kiwon kiwon kiwa kwah u shim bynta, ïa ki u shim bynta ha kane ka competition yong i, photo and video competition. Sha ka last date u man ko haduh 16 tarik bnai wa 8 2026.